Mei-ieid Kmoin wahlang inong marathon balah nyo penriu senam ke kerta ile thu ba im ju thait setia ha ba ishim benta ha kinu giji ko mareh tang ba imla pat ban mareh stat kum ki bai pat andala jan poi sha ka kala ka ba khadu ha ba kran bu mo por hadien bila da ban mareh ya ka je ko mareh ba 10 kilometer ha ka Sohra International Half Marathon ka ba long ha ka ni ka singi sajan ha Sohra ini Mei-ieid ilong baha kini kesni im him lala ban mareh baha namar ipet mien la ban ong ba wat ha kerta ka ba nyup ndu snam henry lo ipan ba ka rukom mareh jong i kalong thik kum kitu kilong keme ba dan ha ka thop ki ba sau pho san pho snam ki ba bun kinong mareh kan thop ya kitu kinong mareh ba pau nam na keleng ki benta jong kari ki la ro ya kani ka jingla jong i mareh dap mareh hakani ka sngi bon kinong mareh la kalong nadu ki samla kan thai bat shinrang nang ta ki officer ka sarkar jilla kila ya let ban khuble kti bat kudup ya ini Mei-ieid komban shukado hangni ini Mei-ieid ila shakhot ban nechim bentalang bat ka kenhun India shaka pan Pacific Master Games ar psa kaban long ha unai wing ha Queensland Australia kani ka jingsha ji jong i kala ja hadien ba ilala banyele kai bha ha ka lempung yako mareh ka balong ha Hyderabad menta usnam hi Berapa hitam lut? Kita wajib nongak pakai kiam ni. Mari bangun si bejang ki banikan. Manwan alam ini di semua sau kelihit asli bat ke semua gawe baka kegelisahan. I can't hear you. Are you ready? On that note, we wish you all the very best. The countdown. Here we go. 3, 2, 1. All the very best to each and every one of you. May you reach the finish line and enjoy the run. Welcome to the World of Thait. Welcome to Sohra. And have a good one, everybody. Have a good one. In the starting line, hello, pay attention of you. All the runners, please pay attention. In the starting line,